Alleluia, Alleluia, Jisu Khrist u la mihpat, u la jop ïa ka jingïap, ïa u khun langbrot Paskha. Khristan ïaroh, ainguh jingkñia, u Khrist u khun langbrot lui lui. Ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 10. U Petros bad u Ïoannis ki la leit kiew sha ka templ ha ka por jingduwai. Ka kynta kaba 9 te la wanrah ïa u briew ba dkoh naduh dang kha. Bad ki la pynthiah man ka sngi ha ka palor jong ka templ, ïa kaba la khot kaba itynnad, ba un dup ïoh khrong na kito kiba rung ha ka templ. Haba u la ïohi ïa u Petros bad u Ïoannis sa ba kin rung ha ka templ, u la kyrpad ïa ki ban ai ei ïa u. Petros pat lem bad u Ïoannis u la peit shaiñ ïa u bad u la ong, "Peit ïa nga, ïa ngi." Kumta u la peit kliaw sha ki, u da khmih lynti ban ïoh ei ei na ki. Hynrei u Petros u la ong, "Ka rupa bad ka ksiar te ngam don, hynrei nga ai ha phi ïa kaba nga don. Ha ka kyrteng u Jisu Khrist na Nasaret, to ïeng bad to ïaid." Nangta u la shim ïa u na ka kti kamon bad u la pynïeng ïa u. Bad mar kumta hi la pynkhlaiñ ïa ki kjat bad ki ryndang kti jong u. U la kynthih, u la ïeng bad u la ïaid artat bad u la leit ryngkat bad ki shapoh ka templ. Bad ka ïaid bad ka kynthih u ïaroh artat ïa U Blei. Paidbah baroh la ïohi ïa u ba u ïaid bad u ïaroh ïa U Blei. Bad ki la ithuh ba u dei uto uba la shong ap khrong ha ka khyrdop ba itynnad jong ka templ. Bad ki la dap da ka jingsngewlyngngoh bad ka jingsngewphylla ïa kata kaba la jia ha u. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 105. Ai ba ki dohnud kiba wad ïa U Trai kin shad kmen. To ainguh ïa U Trai, to pynbna ïa ka kyrteng jong u, to ïathuh ïa ki kam jong u hapdeng ki paid bynriew. Tyrwai ha u, tyrwai ka jingïaroh ïa u, to ïalap ïa ki kam baphylla jong u. Ai ba ki dohnud kiba wad ïa U Trai kin shad kmen. To sngewkhraw ka kyrteng bakhuid jong u. Ai ba ki dohnud kiba wad ïa U Trai kin shad kmen. To phai sha U Trai bad ka jingkhlaiñ jong u. To wad barabor ïa ka khmat jong u. Ai ba ki dohnud kiba wad ïa U Trai kin shad kmen. Phi ki khun u Abraham u shakri jong u, phi ki nonghiar pateng uta u Jakob uba u la jied. Ma u U Trai u dei U Blei jong ngi. Ki rai bishar jong u ki don ha satlak ka pyrthei. Ai ba ki dohnud kiba wad ïa U Trai kin shad kmen. U kynmaw junom ïa la ka jutang, ka jingkular ba u la pynskhem na ka bynta 1000 pateng bynriew, ka jutang ba u la ïateh bad u Abraham, ka seskular ba u la smai ha u Isak. Ai ba ki dohnud kiba wad ïa U Trai kin shad kmen. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong ba 24, ka dkhot 13 haduh ba 35. Ha kata hi ka sngi, ka sngi nyngkong jong ka taïew, arngut na ki synran jong Jisu ki la leit sha kawei ka nongrit kaba kyrteng Emmaus, kumba 7 mer na Jerusalem, bad ki la ïakren para ma ki shaphang kine kiei kiei kiba la jia. Katba ki dang ïakren bad ïa pyni nia para ma ki, u Jisu hi u la wan hajan bad u la ïaid lang bad ki. Hynrei ïa ki khmat jong ki la pynthymmai na kaba ithuh ïa u. Te u la ong ha ki, kaei kane ka jingïakren kaba phi ïakren para ma phi katba phi dang ïaid? Te ki la ïa ïeng khet, ki da ïa i sngewsih. Uwei na ki ba kyrteng u Kleopas u la jubab ïa u, hato tang phi marwei mo ba wan sha Jerusalem bym tip ïa kiei kiei kiba la jia hangta ha kine ki sngi? Te u la ong ha ki, kiei kita? Bad ki la ong ha u shaphang u Jisu na Nasaret, ba la long u nongïathuhlypa, uba don bor ha ki ktien bad ki kam ha khmat U Blei bad ki briew baroh. Bad kumno ki lyngdoh rangbah jong ngi bad ki nongsynshar ki la aiti ïa u ban pynrem sha ka jingïap, bad ki la sahnarphna ïa u. Ngi pat ngi la nang kyrmen ba dei ma u ban siewspah ïa ki Israel bad nalor kane baroh. Mynta ka long ka sngi ba lai naduh ba kata ka la jia. Nangta shuh shuh, katto katne ngut ki kynthei kiba na ka kynhun jong ngi ki la pynlyngngoh ïa ngi. Ki la don ha ka jingtep tang shu kynjat shai bad kim lap shuh ïa ka met jong u. Te ki la wan phai, ki da ïathuh ba ki ïohi ruh ka jingïohi paw ïa ki angel kiba la long, kiba ong ba u dang im. Don na kito kiba la don bad ngi kiba la leit sha jingtep. Ki la shem thik kumba la ïathuh kita ki kynthei, hynrei ïa u pat kim shym ïohi satia. Te u la ong ha ki, phi ki briew babieit bad kiba suki ka dohnud ban ngeit ïa kata baroh kaba ki nongïathuhlypa ki la kren. Hato kam long kaba donkam ba U Khrist un shah ïa kine kiei kiei bad kumta un rung ha la ka burom? Te da kaba sdang na u Moses bad baroh ki nongïathuhlypa, la batai ha ki ïa ka jingthoh baroh kiba dei shaphang jong u hi. Ki la poi hajan ka shnong sha kaba ki mut ban leit. U pat u la leh kum ban leit kham shakhmat, hynrei ki la pynbor ïa u, ki ong, to sah bad ngi namar ka la kem ïongreng bad ka sngi ka la noh. Kumta u la rung ban sah ryngkat bad ki. Haba u la shong bam bad ki, u la shim ïa u kpu, u la kyrkhu bad u la kdiah ïa u, bad u la ai ïa u ha ki. Kumta la pynpeit ïa ki khmat jong ki bad ki la ïathuh ïa u, u pat u la jah noh na ka khmat jong ki. Ki la ong para ma ki, hato ki dohnud jong ngi kim shym la rhem ha ngi katba u dang kren ïa ngi ha lynti, bad haba la batai ha ngi ïa ki jingthoh? Bad ha kata hi ka por ki la ïeng joit, bad ki la leit phai shisyndon sha Jerusalem, bad ki la shem ïa ki 11 ngut kiba la ïalum lang bad kito kiba la ïadon ryngkat bad ki, kiba la ong, U Trai u la mihpat da shisha, bad u la paw ha u Simon. Kita ki ar ngut ki la ïathuh ïa kaba la jia ha lynti, bad kumno ki la ithuh ïa u ha ka jingkdiah kpu. Ka Gospel jong U Trai.